President ka Voice of the People Party VPP uba Arden Miller Basayman hak arpo tarik nailar ula ong ba ki jinga ki ba jai jai kilong ki ba kham sei so ban ye ki jinga ki ba penmi ya ka huri hura namar ka jingmi ka huri hura kan shupin man toy pen ban ya ka sorkar ding ba ukurwo uba Arden ula ong ka kwa ban shu ai jingmut bat ya slok hak ba ya day bat ki jinga ki persha ya ka sorkar bat na kwa ban stang da ka jingkali balai ba ka jinga ki ba jai jai ka khambha ban ni ki wei pat ki jai jinga ki kadaw kalong ba habang yijit ya ka jinga ki ba pen mi huri hura ide ban ket mau ba kan pen man to ya ka sarkar kan kemen ban yo i ba man ki jinga ki ken pen mi ya ka huri hura kenang ba kan yo ya ka kabu ban buri halendet jong ka jinglong jingman jong ka jingbom dan ka suk ka san la ya ki jing e ki ba shisha on top no hapo ka karpen bat ki briukin om ya kran shu shapang ki jing dawa ba shong hong ki ba ka sarkar ka de ban pen ban bat ha ka jaka ka tangin ya kran shapang ki jing e ki ba mi ka jing sir ka rung ha ki jing mu jing perkhat jing ki briu ki jing pin ram bat kum ta ter ter ula ban ram nga kwa ban ai ka jinga ro ya ki no ngalam ka KSU haba ki la pen pau shai shakilat pathai ka bor ba ki long ki ba kloi pen pedang ya ki jing kan tho halor ka e ka pala ja ha ka singi pen dong jinga ki wat la ki la pen pau shai ba ka ni ka jinga ki kan long ka ba jai jai ula ong Kini kalong ka kubor, kabanga kwa banai, hakarukum jong kajing ai jimut. Hakibadi bat kijing ki bat ba persya ya ka sarkar. Bat nga kwa ban sedang da kajing kali. Bat kajing kali kalong bali ba ki jing ki ba jai jai. Kilong ki ba khlain bat ki bala ban pen poye ni syakathong jong kajing jok. Kadaw hi kalong bala ringi jet ban penong ye ki jing ki bala ban penmi ye ki jing min saw ki jing klumar kanong ka kabu ka bakraw ye ka sarkar ba kan ker na ki jing kit kli ka sarkar kan general comment chi kadaye bala ki jing ki kot no tang ha ki jing klumar but on katat no ru ya ki mat ki badai bani kren ki badai bani kun ki bakaya sarkar kan hapan juba hakaba ki briu kini kren no ya ki wipat ki benta kum ki jinge ki jing shapting ki jing ritmin sim ki jing penrem ki bami na kini ki jing klumar ha ki jing ki kumta kanong ka babha shibon la ringi pentikina bagi jeki ki bangi pelong pasya ek sarkar kinum thau jingkumar namar kanong rukalat ka kabu yikiriu shim kabu bakin penmi jingkumar knaban penput nam yeki bakhot yeki jingeki namla ru klem dai kublik kerpang ikinong elam jong ka Khasi Students Union ki ba kloy ban penpau kumba kila penpau haki kot kubor baki pedang ya ki jing kentho ki jing wo daw ki jing wo dong haki bedi bat kani ki jing ja kablami hakani ka sing ka bakila penong ya ki jing ki wat lada kila penshine na du ka sing baningkong ba ka jeki jengki kanong ka ba jai jai nga penrem juru ki briu ki ba shim kabu ban penmi jingkumar hakani ka jeki but ka dawhi ka ba penong ba kini ka jingkumar kan mi ka dena mar ba ka sarkar kala bakla ba kam shim la penbiang ki bor bahara ki ba biang wat hadin bakil tip bakandon kani ke jeki lara ka sarkar kan jin la pinbiang iki bor pahara kinong shim kabu kinami ola ban penmi iki jing klumar akajuk opon nge penrem jur yaki seng
kali kamai ke bana Assam ke bala pelong ye ke jing ki persya ye ke jingja but bakata ke jing ki kalong penban kum ke jing pen ibor ka pamia hap dor bat ke i ke belaja hakani kalong ba ke jingi kini kalong ke kubor ke bang kwa banai hakani ke por ke pementa